Ngiem hakisngi ki badap tang ki jingyale sudah haka pertai. Kitma ki bayai peteng klam sange hakaleng ki benta jong kiri ka pertai. Ki jingyap ki jingsha penyap ki badaki pau hajar da ki lakngot akashisngi. Katma ha Ukraine bat ka Russia ka balaki haka arsau trik urampang ar hajar arpuar. Kabakane katma hadu menta kampat sange satya. Katma ha Sudan ki jingya snam ha Manipur bat hakiwe kiwe ki jaka saudong ka pertai. Ujumai ba obalaki ha Turki ha ka handru trik urampang ar haja arpulai. Ubaka jingklain une ujumai ba kalong nyo poingsan magnitude. Kabala syem ya kumba sau pulai hajar ngotam ki men simbreu. Kaba une ujumai ba ulapan luet lut pom ya ki ying kisem ki nong ba ha kanai kari. Bada ki lakngot ki blakala klem ying klem sem. Kanai ka jingki une ujumai ba ha kanai kari kalapan yam ktang ya ki baik ki bathon jong ki balaklat no. Kumju kalapan keladuk ya kanai kari namar kahap bantai pat sa sisen. Kumjuru hapok kari Morocco kedit kensan ujumai ubajur ulaki kensan haga janmet jong kasi thoding haga pratrik unailar arhaja arpulai ubaga jingklain kalong hadu enriu point kendai magnitude. Une ujumai ba ola penyap hadu kumbalai hajar tamngot kimen simbreu. Bat shibun ba kibala mensau bat kela klem ying klem sem. Lapan jadru ya ki ying kisem ki jingdon ki jingem ki breu kalapan orpai ru ya ki kenro ki lenti ki sengkin ki ying breu bat kiwei kiwei. Kalapan ketang mensimru ya ki baik batoin jong ki balayap no. Kumjuru kalapan kordet ya kane kari namar ki jingjot kilalong ki basyar kai ba. Ka jingbitar jong ublei kampat kut satya tang da kine ki jingjia henrisa kala erlang thari ka basyar kai kala kawut ya kari Libya rengkat baru labba lapsan. Hadu bala penlong ya ki artli ki damhe ki babsa ya kane kari pakan tua pom. Hadu bala pelong ya ka jingslei ka basyar kai ba hapo kane kari. Layatu ba kane ka jingslei kala selat tenge ya ka syapang mi ngi jong kari Libya ha kanong ba derna. Kabala syem pelat khatwei hajar lais pa ngutam ki men simbreu bat kumba sipo hajar tam ki badang ja arngai. Kane ka jingslei ka basyar kai kala panjat lut thiau ya ki baro ha kane kanong ba. Ngiu iru lingba ki video baki kali ki super hasla daki spa teli ki ying kisem ki bala sya rong lang ha kane ka jingslei ki jingtei ki jingking bat kiwei ki la sya penjilor lut kinele se ki dei tang ki kato kane ki jingja ki basyar kai nang nei syakmat ngiptip sa ki banwan ling shop ya ka perthei namar ka jingrunar ki benreu ki la long ki bapalat kumta ha bala bitar ublei ki bor jo ka perthei kinomla ban le ye.